Cafe Foundation mentar sengi Raj Potrik lebih ajar penriu kala pelong ya ke kran child well being mela ajar penriu kumsi benta ban kentiu ya kajing pesu tupai ba halo kajing ajing ada ya kena bandon ya ki mang salang ke basingan nam taki kena hakan ke sengi kena nagi lai pelu trik school na kanong ba silong kawan man simenta hakan ke child well being mela o outreach educator ka faith foundation ba max do gism habukran nak ni sengi ya tu ba katkum ka jingkhen na kamikha state police nadu ya yong aja pusawa hadu urumpang aja pusan kidon san spa san pendu tri kes kibasya tombor ya kalong renjang gi kena o ya tu watang ha is kasih kidon pra pendu tri kes bat kumba khandai pusawngut ki kena berai na katestim gi kam sya tombor hakini gi snem ula ong bakat kum ke jing siam jongki ha ke jing trikam jongki hamadan la juyo i bala siam ba kinong kit kam sinong ki skur kim tip kumno ban le ha ba ki kena ke ya kendu ya kum kini ki kes bat bun sen na syukut tang ha ke jing ya pen no ula ong ba ka wai na kandau ba jul ke jing sia thombor ki kena kolong nama ba bun kim kwa ban pen pau sabar ba don kini ki jing jia nama ba don ke jing pej i ben ha ke sinong ha thau ulang ro bante lakam yang jing sia tombol ki khna na kaleng ke foundation ke ju penlong ya ki campaign ban ai ke jing pen sai pai ba hak sinong ki thau ba ki ju ai training ru kumno ba kin la ban ai jing rap ki khna ke bai kendu ya ki jing sia tombol bunsin bentamu iki kena bunsin mengi ki rangba te ni set kelat bat bunsin ni set yemda ai than iki kalat bakin yeshin benta mo ho ai don iki activities haki school nang ta haki snong ki thau tangba ban ong hi ban ai la iki bakin perkhat bakin wanra hi ta ki ideas ki jimut ji perkhat ki bunsin hi kim yo ya kata kala di lingba ke Faith Foundation ni wanra ya kene ka konsep jong ka chai well being mela ban aila ki khna bikin wanra ki ideas bat ban penkala ki haki kinja activities haba ki la ban sim benta ban ki perlok jong ki bat kumjuru baki la ban sim benta baki no hikai bat ki kimi pa jong ki te kat kum ka statistics ka bangila ban sim na ka Meghalaya State Police jong ni dai haba ya pet ya ka record nadu April arajar akusau hadu February arajar akusam kidon baro rapun reutli ki kes ki bayade bakajing sya khambor ya kalong ren ki khna halor kataru sanspa sanpun reutli ki total cases kabayade batka crime against children hakasti tejungi di prapun reutli ki di tang apoka is kasihils the Faith Foundation la asing ya ka nadu usnam arajar khalai ban ila trei mentah halor kani ka isu ka jingsa thombor hakalong ren yang ki khna ila trei mentah la khalai snam but ngi trei ringkat ru bat ka education department haba ngi pentrikam ya ka personal safety education program haki school jungi sini sapo is kasihils ngila adap ya tre la pun tli ki school bat ha uni usnam in ya tre lang sa khat new tli ki school hapo is kasihils sapo tli ki school hapo Riboy district ban santli ki school hapo West Garo Hills but kawai de ka service bangi provide kadika rehabilitation jongki child survivors of child sexual abuse habangi I counseling ki habangi yo kini ki disclosure ni I counseling ki ban ni I jingerap ru yaki habaki let ki court hearings but bakin yo yakini ki entitlements mo habaka government ka haban I ki kadawi kalong ba kat kum kajing syam jungi ha kajing trekam jungi dai on the field ni syamba bunsin hi ki nongkit kam snong nang ta ki school nang ta shuong hi ki snong ki thau dei bon hi kim tip kumno bakin handle appropriately kumno bakin respond appropriately habaki syam kum kini ki situations ke boi dangya yo kum kini ki incidents ru bon teng teng hi kala syukut no kajing compromise para maki nomor ba kawai hi kadang dan hi ketuka stigma
mo habo ka snong ka thau jungi ba kim kwa bakan pau sabar haba ki dan kini ki jingja kim kwa bakan pau sabar koi ka senjam ka bangi shem ka de ba ni pelong ye kini ki campaigns ki jungi ru kunju koi ka de ka keeping our children safe campaign abangi rakhi ya kani nadu banai April ter bro sisnam but koi da ni don ya kani ka child safety week campaign abangi rakhi ha u banai November ha sautrek adu arpo trek de ha kini ki campaigns pan ni pelong ki programs ki bapher bangin la ban ai awareness ki snong ki thau ki jungi om tang bangi ai awareness ki don ru ki workshops nang ta ki training sessions ru bangi ai ya ki stakeholders ki bapher mo kumno bakin long kita ki agents of change ha ki snong ki thau ki jong ki bakin la ban ai jing erap ka bapaka ya kini ki khna ladadan ki pasha thompo